Ka ni kadai ka jung panpau ni ka jung persngeu uba aden milar basai mot ubadai upersenang ba jong ka VP ula panpau ya kani ka jung tho jong lang ba ka WhatsApp status bar ulong kumne ka tama ka bajur ka ba ka VP kan hapan nikun kam de tang bangin yo sensar ya ka jala haus nam arjar popra Henry ka dai khamtam ban wanra ya ka jing so tho hakajaj bin riu khasi kumnong idai banlong bangin la banlong ka wai pat ka jaj bin riu ka baklan bat ka beruspa harangkat ki jinglong ki babha ka ne kadai ka jing tho ka ba persang ba jong ka VP ula panpau lang ba ka WhatsApp status dong